मेरी औकात भी नहीं है इसके पास तक जाने की, क्योंकि ये जो आप लोग डांस करते हैं वर्ल्ड क्लास लेवल है। Te perlok hanin kemet ustiu jerwa unepo bat kasumia kamle kil ai kajing shat ka betan nat ba do kata kata. Te perlok la pikwa ban pet ya kane kajing shat jong ustiu jerwa bat ya kane kajing kren jong remo juza ya ustiu jerwa hanin kemet pet ya pok comment box ala da post ka we ka comment hang ta la patai pikun ban lek nang opinion ban pet ya ka full episode jong kane ka show. Episode jong ke India berdansar versus sopa dansar ke bapani hinin kemet haden ba ustiu jerwa bat kasumia kamle bat unepo kila dep ban ai ka jingshat ka bitanan ba do kata kata uremo diusa ubadai unong bisyarah kene ka show ul ai ka jingkran halor ka jingshat jong ustiu jerwa bat kasumia kamle bat unepo kene ka jingkran jong u kamut ba ka jingshat ka jong u kamdone e hakmat jong kene kilai ngut namar ba uong ba ka jingshat jong pi kadai ka world class level. Di perlok la pikwa ban page full episode page hapok komen ngal da bataya pi.